jingther lapbah kabalane nadu nen kamit hadu ne ka step kalawan ra ay ka jing shlei ha ka ne ka than ya kabala sakhiru ha ka shnong Umpher ha byrnihat ha ka ba ko kala shlei ha ki shnong ki thau ki yingbriu ki school bat kabala dap smam klam ailat shu wa tang ban yai len tiro hadu ba ki don ki school kum ka St Jude High Secondary School kala ha ban ai shuti no namar ka kala dap tang ha phlau hanre kala rongru shaki kamra class kane ka jing shlei ha ka ne ka shnong kadai kabala juje teng ha ki snem ki bala dep kabala bu jing shibun ki pajba namar kimyo shuban mi nala ki jong ki yeng ban literally kta kila shu ap tang lano kan rangan no ka ban yo ban pun kho ya ki yeng ki sem